long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Blei uba U Kpa jong ngi. La ngi tlot, u kyrshan bor ïa ngi. La ngi sngewsih, u pyntngen ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong, hynñiew sien u hap u bahok, hynrei U Blei u kylli biang. U Blei jong ngi u long babha. U Blei jong ngi u long ba dap da ka jingïeit, ba dap da ka jingisynei. Bad ka dei ka por kaba dei biang na ka bynta ka jong ngi ban ai ka jingïaroh, ban ai ka burom sha U Blei. Kumba la sakhi kane ka sngi, U Blei u la ai ka mariang kaba biang kaba bit. Te ai nguh ïa U Blei, ai ka burom kaba khraw sha u. Bad ha kane ka por, na ka liang ka jong nga kum u shakri jong ka gospel ka jong U Trai, ryngkat bad phi ki para bangeit kiba wan na kylleng kylleng ki jaka, kiba na jan bad kiba na jngai, ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi ki para bangeit ba ïeit jong ngi hangne hapoh ka Balang Khrist Mawlai Nonglum. Khublei shibun ïa phi ki para bangeit ba ïeit jong ngi kiba don hapoh jong ka Balang Khrist Mawlai Nonglum. Phi la pdiang sngewbha ïa ngi, phi la pynit pynbiang ïa ngi nadong shadong. Bad ngi sngewdap ka mynsiem ka jong ngi da ka jingbha sbun kaba phi la pynbit pynbiang na ka bynta ka jong ngi. Ngim don ei ban ai sha phi, hynrei da ka jingkhublei bad ka jingduwai ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ïa phi baroh ki nongïalam jong ka balang, ki pastor, ki evangelist, ki tymmen basan, ki dikon, bad ki khun samla ruh kumjuh ryngkat bad ki hep barit. To U Blei ka jingsuk bad ka jingaiei ka jong U Blei kan long ryngkat na ka bynta ka jong phi ki para bangeit baroh. Te kane ka por nga ai khublei ruh ïa phi ki para bangeit baroh kiba wan na kylleng sawdong ki jaka ha kane ka jingsengbah kaba ki para bangeit ka jong ngi ki la khot. Te ka dei ka por kaba kmen ba ngi ïoh ban ïalum lang kumne ban mane, ban shakri ïa U Trai. Don na pdeng jong phi kiba wan jingïaseng hangne kiba la dei lypa kiba la ngeit. Don na pdeng jong phi pat de kiba dang pyrshang. Bad don na pdeng jong phi pat de kiba shu wan na ka daw ba ïadei ba ha ïing ha sem, ba dei paralok parajor, bad kumta ter ter. Hynrei ma ngi na ka Balang ka jong U Khrist, ha kane ka por ngi dap da ka jingsngewkmen shibun eh ba phi wan ha ka jingïaseng kaba kum kane. Te na ka liang ka jong ngi pdiang sngewbha, ngi ai ka jingai khublei kaba kyrpang na ka bynta ka jong phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ai ba kane ka jingïaseng kaba ngi ïoh ban pynlong ha kane ka jaka, naduh mynne mynstep pat haduh kane ka janmiet, U Blei un da kyrkhu ïa phi ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom. Don na pdeng jong phi kiba wan hangne ryngkat bad ki jingjynjar kiba bun jait. Don na pdeng jong phi pat kiba wan hangne ryngkat bad ka mynsiem kaba kmen. Don na pdeng jong phi ki pastor, ki evangelist kiba la ïoh ban jop shibun ki mynsiem. Ki longkmie kiba la ïoh ban ïohi ïa ka ïing ka sem kaba dap kaba biang. Ngi wan hangne ryngkat bad ka jingainguh, ka jingpyndon ka burom kaba khraw ïa U Trai. Te hangne kane ka por nga kwah ba ngin ïaleh iwei i exercise iba rit. Bad kata ka long, ngin ïa ïeng khyndiat bad ngin ïa buh ka jingduwai. Ngan ong ïa phi exercise iba rit, sngewbha ïa ïeng lang baroh khoit. Ban ainguh, ban ai burom ïa U Blei ba ngin duwai. Bad ine exercise iba rit ka long ba ngin shu ring bad pynhiar mynsiem lai sien. Wei, ar, lai. Sa shisien. Nangta sa shisien. Don na pdeng jong phi lehse kiba la poi san sien hynriew sien ruh. Don pat kiba tang shisien. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long ba U Blei u kam jan sha phi ban ïa kylleng kyller kaba phi ring mynsiem. Amen. To ngin phai sha U Trai ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ba don bor ka jong me, A Blei. Ngi kum ki khun ka jong me kiba la ïoh jingsait, kiba la ïoh ïa ka jingsiewspah ha ka snam ka jong U Jisu Khrist U Khun jong me. Ngi ïalum lang Kynrad ha kane ka jaka ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ïa me namar me la map ïa ngi. Ngi ainguh ïa me namar me la pynksan ïa ngi. Ngi ainguh ïa me namar ka jingaiei ka jong me ka dap biang ïa ngi ha ki por baroh. Pynsleh ïa u shakri jong me ban ïasam ïa ka ktien ka jong me. Ktah ïa ki dohnud, jong ki mynsiem kiba kordor Kynrad, kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, kiba don ha kane ka jaka bad kiba sngap la ki jong ki ïing ki sem. Katba ngi dang sngap ïa ka ktien ka jong me, katba ngi dang duwai, nga duwai ba u Mynsiem Bakhuid jong me Kynrad, ha ka bor ka jong me, men ktah ïa kawei pa kawei ka mynsiem. Nga duwai ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, U Khun U Blei ba im, ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kiei kiei kiba ha bneng, kiei ba kdew bad hapoh khyndew kin hap dem khrum. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ha ka snam ka jong U Jisu Khrist, bthah noh ïa ki kynjri jong u Soitan. Hukum ïa ki mynsiem bymkhuid. Pyllait luh ïa ki mynsiem kiba kordor. Pynkhiah ïa ki mynsiem kiba don ka jingpang. Ah, ba ka dei ka janmiet Kynrad, ka long ka janmiet jong ka jingkyrkhu. Ba me, A Blei, men ïoh ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Sngewbha shong. Na ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 14, ha kaba kine ki parabangeit ki jong ngi ki la buh ïa kane ka mat, ka nongbah kaban sa wan. To ngin ïa pule na kato ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 14. Namar ngim don hangne ka nongbah kaba ïaineh, hynrei ngi wad ïa kata kaban sa wan. Ban kham ïoh shuh shuh pat da ïa ka jingmut, ban kham ïoh shuh shuh pat da ïa ka jinghikai, nga wanrah ïa kane ka mat ban ïasam hapdeng jong phi. Bad kata ka long ar tylli ki nongbah kiba pawnam. Kawei ka dei ka nongbah Babilon, bad kawei pat ka dei ka nongbah Jerusalem. Kine ki ïapher kawei na kawei pat, bad ki ïapyrshah ruh kawei kawei pat. Balei ka nongbah ka long kaba donkam? Ka nongbah ka dei ka pdeng jong ka jingkhring. Ka nongbah ka dei ka pdeng jong ka jingteh lakam. Ka nongbah ka dei ka pdeng jong ka jingpyntreikam bad ka jingpynsaphriang ïa kiei kiei, la ka long kaba bha lane la ka long kaba sniew. Ha ka ktien phareng, city is the center for influencing, for manipulating, for controlling, for implementing, and for supplying anything, whether it is good or evil. U Soitan u la jied ïa ka nongbah Babilon ban pyndep ïa ka jingtreikam ka jong u, ban pynjot ïa ka pyrthei. U Blei u la jied ïa ka Jerusalem ban pyndep ïa ka plan ka jong u, ban pynim ïa ki briew baroh kiba don ha ka pyrthei. Katkum na kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem, ba la buh jingthoh ha ka kitab ba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 5 bad kaba 6, la thoh kumne. U Trai uba U Blei u la ong, naduh kata ka sngi kaba nga la wanlam noh ïa u paidbah jong nga na ka ri Ijipt, ngam shym la jied ïa kano kano ka nongbah na ka jaid Israel baroh ban tei ïing ha ka, ba ka kyrteng ka jong nga kan long hangta. Lymne ngam shym la jied ïa uno uno u briew ban long u nongïalam halor ki briew jong nga ki Israel. Hynrei nga la jied ïa ka Jerusalem ba ka kyrteng ka jong nga kan ïoh long hangta. Bad nga la jied ïa u David ban long halor u paidbah jong nga ki Israel. Kane ka dei ka ktien jong U Trai uba U Blei. U Soitan u la jied ïa ka Babilon. U Blei jong ngi u la jied ïa ka Jerusalem ban pyndep ïa ka plan jong u, ban pynim ïa ka pyrthei. Katkum na ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei kaba la buh jingthoh, ka long ba ka jingpynsaphriang ïa ka gospel ka sdang na Jerusalem. Ha ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, ka ktien jong U Blei ka ong, sdang na Jerusalem, sha Judea, Samaria bad kylleng sawdong ka pyrthei. Nangta pat de, na kane ka gospel ka jong u Lukas, na ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 47 ter ter, la thoh kumne. Ba ha ka kyrteng ka jong u yn ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ïa kaba map ki pop hapdeng ki jaitbynriew baroh, da kaba sdang na Jerusalem. Phi ruh phi long ki sakhi ïa kine kiei. Ha khmih ruh, nga phah ha phi ïa kata kaba la kular U Kpa jong nga. Hynrei phi to ïai shong ha ka nongbah Jerusalem tad yn da pynkup ïa phi da ka bor. Ka jingsdang ban pynsaphriang ïa ka gospel ka dei na Jerusalem, ka jingpynkup bor ïa ki apostol ka dei na Jerusalem. Kane ka dei ka bynta kaba kyrpang bad ka bynta kaba khraw kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ngin ïa peit ïa ka background jong kane ka nongbah Babilon. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u syiem Nimrod, katkum na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, dei une u syiem Nimrod uba la tei, uba la seng ïa kane ka hima Babilon, bad hooid ka nongbah Babilon ruh kumjuh. Ha kane ka them Shinar ba la tip ruh kum ka them Babilon. Nangta pat de une ka hima ka jong u ka la saphra noh. Nangta uba ar pat de u dei u syiem Hammurabi. Une u dei u nong Khaldi. Hynrei ynda ba la jop thma u la nang kham pynïar shuh shuh ïa ka hima Babilon. Uba lai pat de u dei u syiem Nebukhadnessar. Bad une u syiem Nebukhadnessar u dei u briew uba khlaiñ bor. U dei u nongtei uba khraw bad pawnam. U dei u nongmane bali thaw. U dei uba runar. U dei u briew uba shyrkhei. U ïaleh pyrshah ïa U Blei ban pynjot ruh ïa ka nongbah Jerusalem kaba U Blei u la jied ban kit ïa ka kyrteng ka jong u. Katkum ka jingbatai jong ki stad Baibl, ki scholar, ki ong ba ka nongbah Babilon ka dei ka nongbah kaba heh haduh katta katta. Ka dei ka nongbah kaba don ïa ka dur ka dar kaba sawdong, square. Bad ha kine ki khyndiat bnai, don hapdeng jong phi kiba ïeit ban peit YouTube. Nga tharai phi la ïohi ïa kato ka jingpyni kaba ong ba ka wah Euphrates ka tuid. Ka wah Euphrates ka la sdang tyrkhong. Ka wah Euphrates ka la rngat. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba kane ka nongbah Babilon ka dei ka nongbah kaba la phiah da kane ka wah Euphrates. Ka Euphrates ka tuid na pdeng jong kane ka nongbah Babilon. Katkum ka jingbatai ka jong une u Robert Koldewey, uba dei u archaeologist, ryngkat bad une u D. W. Griffith, la ïathuh ba kane ka nongbah Babilon, ka nongbah Babilon kane ka nongbah kaba don ïa ka kynroh kaba rben, ka kynroh kaba jrong, ka don ruh ïa ka temple kaba heh bha bad kaba khraw. Kane ka temple kaba don hapoh jong kane ka nongbah Babilon, katkum une u Robert Koldewey u la ong ba ka don ïa kane ka kyrteng kaba thoh Etemenanki. Ka jingmut hangne ka long ba ka dei ka ïing jong ka nongrim ïa ka bneng bad ïa ka pyrthei. Kata ka dei kaba jylliew. Nangta pat de la ïathuh ruh da une u D. W. Griffith ba ka Babilon ka don ïa ka surok kaba itynnad bad ka surok kaba dap da ki briew. Ka nongbah Babilon ka dap da ki nongkhaïi. Ka nongbah Babilon ka dap da kita ki nongbatai bok, ki nongbatai nosib. Ka nongbah Babilon ka dap da kita ki nongrwai, ki nongtem, ki nongput. Ka nongbah Babilon ka dap da ki nongkhaïi pisa. Ka nongbah Babilon ka don ruh ki shipai. Ka nongbah Babilon ka don ruh ïa ki briew jong ka sorkar kiba pynïaid. Nangta ka nongbah Babilon ka don ruh ïa ki thei nuti lane ki thei die met. Ka don ruh ha ka ïa ki mraw. Bad wat hapdeng kane ka jingkhraw jong kane ka nongbah Babilon, u Jeremiah u la ïathuh lypa ha ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. U Jeremiah u la ong ba ka Babilon kan sa kyllon. Ka nongbah Babilon kan sa duh, kan sa dam noh. Kan sa long ka ri kynjah bad yn ym don ba shong briew lane ba shong mrad ha ka. Bad katkum ka jingïoh pule na ka history, ka long ba kane ka nongbah Babilon ka la duh, ka la dam. Hynrei ha u snem 1970, u Saddam Hussein, ha kato ka por kaba u dang im, u la pyrshang la i buit i bor ban tei thymmai biang ïa kane ka nongbah Babilon. Hynrei ka la shu sah khyrdong. Nga kwah ban ong ha phi, ko kiba ïeit ki jong U Trai, ba wat la ka nongbah Babilon ka la kyllon noh, wat lada ïa ka Babilon la pynjot, hynrei kane ka bor pynkhih, ka bor ktik, ka bor jadu, ka bor pynthame, ka bor khring jong ka Babilon la pyndonkam da u Soitan kat haduh kine ki sngi. Kynmaw ba ïa ka nongbah Babilon la pyndonkam da u Soitan. Ka jingsarong ka wan na Babilon. Ka jinglolot spah ka wan na Babilon. Ka jingkwah nam ka wan na Babilon. Ka jingkwah brai ba awria ka wan na Babilon. Ka jingïeit sngewbha ka wan na Babilon. Ka jingmane bli thaw ka sdang na Babilon. Ka jingpynkhlaiñ soh kordor ïa ka jingshisha ka wan na Babilon. Ka dei ka nongbah kaba runar, ka nongbah ka bym don ka jingisynei, ka nongbah ka bym don ïa ka jingïeit, bad kam don ka jingsheptieng jong U Blei. Bad u Alexander the Great la ktik bha ïa u, namar kane ka Babilon ka dei ka super power ha katu ki por. Ka philosophy jong ka, ka rukom pyrkhat jong ka ka long one language, one ruled. Hato na ka bynta ka jong phi kiba la jylliew kam don ei ha lyndet jong kata? One language, kawei ka ktien, kawei ka jingsynshar. Bad ka dei kata kaba u Alexander the Great ruh u khih met haduh katta katta. Ka agenda jong ka Babilon ka long kaba shai ban ïatylli lang ïa ki jaitbynriew baroh. Phi kynmaw ne em katkum na katu ka kitab Genesis ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 4? Ngan pynkynmaw biang na ka bynta ka jong phi, lehse lada don hapdeng jong phi bym pat tip, ka dei kaba phi donkam ban tip. La thoh kumne. Ki la ong ruh, ïa ngin ïatei ka nongbah kawei ïa lade, bad ïa ka kut ruh kawei, kaba ka kliar jong ka kan kot haduh bneng, bad to ngin ïathaw nam ïa lade, ba ïoh yn pynsakma kylleng ïa ngi ha khmat ka pyrthei baroh. Hangne ong ïa ngin ïatei ïa ka nongbah, ngin ïatei ïa ka kut, ka tower, Tower of Babylon. Bad ngin ïathaw nam ïa lade. Ka Babylon ka kwah ban ïalum lang ïa u paidlang babun jong ki ri ki pyrthei. Kynmaw ba kane ka Babylon ka dei ka nongbah kaba nyngkong, ka dei ka hima kaba nyngkong kaba don ïa ka global impact and influence. Lane kaba don ïa kata ka bor kaba lah ban ktah ïa baroh ki ri jong ka pyrthei. Ym dei tang ha ka jaka kaba ka don, ka ktah lut ïa ki ri jong ka pyrthei baroh. Hato phi sma aïu? Ngin peit ha kine ki sngi, ki nongïalam jong ki ri ki pyrthei kynthup ïa ka World Economic Forum, nangta ki global elite, nangta ki organization kiba pher bapher. Nga ïohi ba ka don kaei re kaei sha lyndet ka jingkwah ka jong ki ïa kane ka bor kumba ka Babylon ka don. Ki don ïa kane ka philosophy kumba ka Babylon ka don. Nga peit Discovery Channel ha kawei ka sngi ba nga leit ha ïing jong i mei jong nga. I hynmen jong nga i la plie ka Discovery. Bad ha kata ka jingïohi ka jong nga ka long ba u don uwei u bseiñ uba ka rong ka jong u ïa ka mynsiem bad kita ki sla dieng kiba don hangta. U ïohi ïa itai iwei i khnai, u la kwah ban bam doh ïa itai i khnai. U la kwah ban nguid tylli ïa itai i khnai. Te u leh kumno uta u bseiñ, u par sor sor suki suki bha. Bad khatduh u kyllain hangta bad u shong khop khlem khih. Bad itai i khnai ruh i la shong khop. Nangta nga ïohsngew ïa kata ka sur ka jong une u commentator, u ong kumne: "The rat smells something but sees nothing." U ong kumta. U ong, "The rat smells something but sees nothing." Ka mut ba ka khnai ka sma ei re ei, ka sma aïu re aïu, tang ba kam ïohi ei. Hato phi kiba ïeit ka jong U Trai, ki para bangeit ba ïeit jong nga, phi sma aïu kine ki sngi? Hato kam don ka jingsma pher? We smell something but sees nothing. Bad ka jingmih na kata ka long, i khnai sngewshngaiñ, i mih la ka mih. Bad u bseiñ u la pynïap, u la nguid tylli. Ngi peit ïa ka mat kaba nyngkong. Ka Babilon ka dei ka nongbah jong ka jingbymman, kaba dap da ka jingthok bad ka jingshukor. Pyrshah ïa ka Jerusalem, ka nongbah jong ka hok, bad ka nongbah jong ka jingshisha. Bad katkum na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, la ïathuh ba ka Babilon ka dei ka jaka shong jong ki ksuid. Ka Babilon ka dei ka jaka ri ki mynsiem bymkhuid. U Soitan u la pyndonkam ïa u Nebukhadnesar ban lute ïa ka temple hapoh Jerusalem. U Soitan u la pyndonkam ïa u Nebukhadnesar ban leit pynjot ïa ka nongbah Jerusalem. U Soitan u la pyndonkam ïa u Nebukhadnesar ban leit teh mraw ïa ki khun Israel. Nangta pat de, ynda haba ma u u la ïap noh, la mih pli sa da uwei pat u syiem uba kyrteng u Belshassar. Bad une u Belshassar u dei uba kham shyrkhei ban ïa ka jingrunar ka jong une u Nebukhadnesar. Bad la buh record ha kane ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab jong u Daniel, ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2. Ha kawei ka miet la ïathuh kumne: Une u Belshassar, ynda u la mad ïa ka wain, u la hukum ban wanlam ïa kita ki khiew ksiar khiew rupa, ïa kiba u Nebukhadnesar u kpa jong u u la lah shim na ka temple kaba Jerusalem. Ba uta u syiem bad ki rangbah jong u, ki tnga jong u bad ki tnga kliar jong u ki la ïadih da ki. Ynda kumta ki la wanlam ïa kita ki khiew ksiar ïa kiba la shim noh da ka temple ka ïing ka jong U Blei kaba ha Jerusalem. Bad u syiem bad ki rangbah jong u, ki tnga jong u bad ki tnga kliar jong u ki la ïadih da kita. Ki la ïadih wain bad ki la ïaroh ïa ki blei kiba da ka ksiar, bad da ka rupa, bad da ka rnong, bad da u nar, bad da ka dieng, bad da u maw. Ka ktien jong U Blei ka ong ba une u Belshassar ha kata ka miet u la pynlong ïa ka party kaba heh. Bad kata ka party ka dei ka party kaba shyrkhei, namar hangta ka don ka jingdih kiad, hangta ka don ryngkat bad kata ka jingkhawai jingïeit, ryngkat bad ka jingleh awria. Lada don na pdeng jong phi lehse kibym sngew ïahap ïa kata, nga kwah ban ong ban ki nongthoh history ki pynskhem ïa kata. Ha kawei ka ktien, ka ktien Babylon is synonymous for sex. Lane ka ktien haba ong Babylon, ka thaw ruh ba kane ka nongbah Babylon, kane ka nongbah jong ka jingawria. Une u Belshassar u la shim ïa ki khuri kiba kyntang, kaba u Nebukhadnesar uba la ïap noh mynshuwa u la wanrah namar u la leit lute. U Nebukhadnesar u lute, u wanrah ïa kata ka khuri ha kata ka ïing syiem ka jong u. U Belshassar u la shim ïa kata, u la theh kiad, u la dih kiad. Kata ka dei kaba khraw. It's mocking God. Kata ka dei ka jingleh beiñ, ka leh beiñ, ka jingkren beiñ Blei. Kane ka dei kaba shyrkhei. U Herodotus, u Xenophon, ki dei ki Greek historian, ki ïathuh ïa ka jingshisha, ki pynskhem ba kum kane ka jingkhawai ka don shisha hapoh Babylon. Phi sma aïu? Do you smell something? Hato kine ki sngi ki party kiba, hato ym shym la jlei ki party kine ki sngi? Bad ha ka party ym dei tang ka um. Phi trai hapoh party shu ïadih tang i um bill 10 tyngka. Bad biscuit Nutri Choice. Nga sma aïu re aïu? Ko ki khun samla, kane ka wan na Babylon. Lehse ïoh dei na pdeng jong phi kiba don hapoh kane ka jingïaseng ruh, ngam lah ban tip. Hynrei nga kren ïa kane ka jingshisha ba nga ïeit ïa phi, ym dei ba nga kren beiñ. Nga ïohi ba kane ka jingshyrkhei ka wan na Babylon. Ban ïaleh awria ryngkat bad ka jingdih kiad. Namar ka jingdih kiad ha kine ki sngi dei kaba la shyrkhei haduh katta katta. Ka jingdih drugs bad kiwei pat ki kam jakhlia. Sngewbha nga kyrpad ïa phi samla, da pyrkhat, da pynleit jingmut. Nangta pat de, sa kawei ka jingshyrkhei kaba don hapoh jong kane ka Babylon. Ka long ba kane ka Babylon, ha ka jingsynshar jong ka, ha ka imlang sahlang, ki jied ïa ka aiñ ka jong u briew ban ïa ka aiñ ka jong U Blei. Ki kwah ïa ka hok ka jong u briew, ym dei ka hok ka jong U Blei. Ka pop pyrshah ïa U Blei ka la kylla mynta ka pop against humanity. Ka pop ïa u para briew, pyrshah ïa u para briew. Nangta ka don kawei ka kyntien mynta kaba la ïaid bha, ka long ka biblically correct, kam dei shuh biblically correct, ka la dei politically correct. Ym dei shuh ka jingshisha kaba katkum ka ktien ka jong U Blei, hynrei ka jingshisha kaba na ka jingsynshar khadar, na ka aiñ jong ki briew, jong ka sorkar. Ka motto jong ka Babilon ka long, ngi kwah ban ïoh ïa ka jinglaitluid, ngim kwah ïa U Blei. Ïa U Blei ngin weng noh. Ha u snem 2008 bad 2009, ka don kawei ka campaign kaba heh, kaba la pynlong da kine ki briew kiba ym ngeit Blei, kaba la pynlong da kine kiba ki ong ki atheist. Bad kiba bei tyngka ïa kane ka dei da ki British Humanist Association. Bad une u Richard Dawkins, u dei u scientist u bym ngeit Blei, u don ka bynta kaba khraw ban bei tyngka ïa kane ka campaign. Ka jingthmu jong ki ka long ban leit kylleng sawdong jong ka UK, United Kingdom. Bad ki la mang hangta ba 800 tylli kita ki bos kin tah ïa kane ka poster, ïa kane ka dak kaba heh bha, ban ïaid kylleng kylleng, ban ïaid kylleng kylleng jong ka United Kingdom, ban pynsaphriang ïa kane ka jingthoh kaba kren beiñ Blei. Bad kane ka jingthoh la thoh kumne: "There's probably no God. Now stop worrying and enjoy your life. There's probably no God. Now stop worrying, enjoy your life." Kaba mut lah ban ong ba ym don Blei. Khein noh, wat khuslai shuh. Leh kmen ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Bad la sdang ïa kata ka campaign da kita ki bos ha ka 6 tarik jong u bnai ba nyngkong ha u snem 2009. Phra tylli ki bos ki la ïaid kylleng kylleng ki jaka jong ka United Kingdom ban pynsaphriang ïa kane ka kyntien kaba ong, "There's probably no God. Now stop worrying and enjoy your life." Ha u snem 2011 pat de, ki la don ki nongpynïaid kiba kwah ban buh ïa ka debate hapdeng u Richard Dawkins, une u dei scientist ba ngeit Blei, ba shyrkhei bha une. Bad ki la buh ba kata ka debate kan long hapdeng jong u, u bym ngeit Blei, ba pyrshah Blei, pyrshah ïa u William Lane Craig, uba dei u Christian apologist, u nongïada ïa ka jingngeit. Te ka jingmih na kata ka long ba une u Richard Dawkins u la kyntait ïa kane ka jingtyrwa ban ïa debate. Te kumta ka la pynduh mynsiem, ka la pyndiaw ïa kine ki nongpynïaid. Kumta ki la thoh ïa kane ka advertisement, ki la buh notice, ki ong, "There's probably no Dawkins. There's probably no Dawkins. Now stop worrying. Enjoy the 25th at Sheldonian Theatre, Oxford University." Kaba mut, lah ban ong ba ym don Dawkins shuh. Te phim donkam ban khuslai namar kata, enjoy ka 25 tarik hapoh jong kane ka Oxford University. Nangta pat de nga kwah ban ong ba don uwei u professor u bym ngeit Blei, ha ka jinghikai jong u ïa kawei ka subject philosophy. U la kren beiñ Blei, u la kren pyrshah Blei ba haduh, wow, ym don jaka shuh. Te u la buh ïa kita ki mat ban kynthoh da kaba ong kumne ïa kita ki khynnah pule hangta, ïa kita ki samla pule hapoh jong ka university. U ong, to pynshisha ba don U Blei. Ong phi ngeit ba don Blei? Hato don napdeng jong phi ha kane ka kamra kiba la ïohsngew ïa U Blei? Don napdeng jong phi kane ka kamra kiba la ïohi ïa U Blei? Don napdeng jong phi kane ka kamra kiba la tba, kiba la sma ïa U Blei? Jar ki ïa sngap kita ki samla pule. Te da kaba pynkut u ong ba ym don Blei. Te don uwei u samla pule hangta bym lah shah shuh. U la kyrpad ïa uta u professor ban ai lad sha u ban ong ei ei. Te uta ba pule khlem suba ei ei, u la ai lad sha u ban kren ban ong ei. Te uta ryngkat bad ka jingkhih mynsiem, uba ngeit ïa U Blei, u Khristan uba shitrhem ban mane ïa U Blei, u la ong kumno? U la buh ïa kane ka jingkylli. U ong, hato don na pdeng jong phi kiba la ïohi ïa ka jabieng ka jong u professor? Ki khynnah ki la ïarkhie hangta. U buh biang sa kawei ka jingkylli, don na pdeng jong phi kiba la ïohsngew ïa ka jabieng ka jong u professor? Don na pdeng jong phi kiba la ïoh tba, kiba la ïoh mad, kiba la ïoh sma ïa ka jabieng jong u professor? Te ki khynnah ki sngap jar. Kita ki samla ki sngap jar. Te u ong, ñiuma, katkum na ka rule jong ka science, kaba ki ong ka empirical, testable, demonstrable protocol, ka long ba u professor um don jabieng. Wat la ïa ka Babilon la pynjot pynduh, hynrei ka rukom treikam ka jong ka ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Bad ka jingpynjot jong ka Babilon ym dei tang ïa ka temple hapoh Jerusalem, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka jingpynjot jong ka rukom treikam jong ka Babilon, ki evil spirit, ki mynsiem bymkhuid, kiba naduh ka por jong ka Babilon, ki treikam bha khamtam ha kine ki sngi. Ka ktien jong U Blei ka ong, phi tip ne em ba ka met ka jong ka jong phi ka dei ka ïingshong jong U Mynsiem jong U Blei? Kane ka met ka jong ka jong phi ka dei ka met kaba kyntang. Bad kaei kaba kine ki mynsiem bymkhuid, kumba ki la leh ïa ka Babilon, ki wan luti ïa ka met ka jong ka jong phi. Ki luti ïa ka met jong phi ki khun samla. Ko ki long kmie long kpa, kine ki mynsiem bymkhuid ki wan luti ïa ka met jong ki khun ki jong phi. La ïathuh ba ha kito ki por mynshuwa hapoh Babilon, kine ki briew kiba ki mane ïa kita ki blei jong ki, ki pynïaid ïa ki khun jong ki lyngba ka ding. Hynrei kine ki sngi ym dei shuh kumta, hynrei la mih da kawei pat ka style kaba kham shyrkhei, kata ka long ba ki shoh dap. Sngewthuh met ba nga ong kumta. Hynrei ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha. Ki pynjot ïa ki samla, ki shoh dap ïa ki samla, ki kwah ban ym don symbai shuh. Ban kut noh. Nga ai khublei Pastor C. Mylliem Umlong mynne mynstep ha kaba i la kren ïa katu ka bynta kaba sngewtynnat. Ban ai ka jinghikai kaba khraw na ka bynta ka jong phi ki para bangeit kiba ïeit ka jong nga. Ha kaba ïadei bad kane ka liang. Te lada don na pdeng jong phi ki samla kiba ha kano kano ka jinglong ka jong phi lehse ka don ka jingktah. Don na pdeng jong phi lehse kiba kum ïa itynnad para kynthei, kiba kwah ban ïa shongkha para kynthei. Ïoh don na pdeng jong phi kiba kwah ban ïa itynnad ban ïa shongkha para shynrang. Lane don na pdeng jong phi lehse kiba kwah pynkylla kynthei, kiba na kynthei kwah pynkylla shynrang noh, shynrang kwah ban pynkylla kynthei noh. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa kane ka rukom pyrkhat kaba kumne, sngewbha phah sha U Trai shuwa nyngkong. Duwai. Bad kata ka jingjied jong phi ta ka lynti kam dei kaba beit. Ka wan na Babilon. Nga sngewkhia ïa kane namar katkum ka jingpule ka jong nga, ka long ha kane ka khubor kaba la mih kaba ki ong ka Reuters, ka long ha ka 6 tarik jong u bnai ba 10, 2022. Ka la don ka jingkiew ïa kine ki khynnah kiba naduh ka rta kaba 6 snem haduh ka rta kaba 17 snem. Bad mynta lada ngam bakla ka don kawei na ki jylla hapoh Amerika kaba mut ban pynlong aiñ noh ba ïa ki khynnah kiba dap 15 snem ka rta, wat lada ym ïoh jingbit na ki kmie ki kpa ruh, lada ki kwah pynkylla kynthei, pynkylla shynrang, la lah ban leh khlem da ïoh jingbit na ki kmie ki kpa. Kane ka dei kaba shyrkhei. Katkum ka jingïohlem ka jong nga na ka jingtip kaba nga la pule, ka long ba ki don da ki hajar, sngap, da ki hajar kine ki khynnah kiba dang ka rta kaba 6 snem haduh 17 snem. Bad katkum na kane ka statistics ka long ha u snem 2017 ka don 15,000 plus kita ki khynnah kiba kwah ban pynkylla na u shynrang sha ka kynthei, na ka kynthei sha u shynrang. Ha u snem 2018, 18,000 plus. Nangta ha u snem 2019, 20,000 plus. Nangta 2020, 24,000 plus ki la don kita ki khynnah kiba kum kita. Nangta ha u snem 2021, ka la kiew syndet syndet sha jrong. Haduh kumba 42,000. Sdang na ka nongbah. Peit napoh Shillong, kaei kaba ïoh napoh Shillong, ngam kren beiñ ïa phi kiba don napoh Shillong. Hynrei kaei kaei kaba sdang na Shillong, kaei kaba sdang na ka nongbah kan sa phriang. Na Babilon ka poi sha New York, na Babilon ka poi sha London, na Babilon ka poi sha Germany, ka poi sha kiwei kiwei, ka poi haduh kane ka nongbah Shillong. Do you smell something? Phi sma ei ei? Shuwa ban dier ka por, ka la dei ka por ba ngin sngap, ba ngin pyrkhat bha ïa kane. Ïa kane. Ko ki khun samla, nga kren da ka jingsngewkhia. Nga wan hangne tang ban shu pyndep program. Nga don ka jingsngewkhia na ka bynta ka jong phi. U Blei u la jied ïa ka Jerusalem ban ïeng na ka bynta ka hok, ban ïeng na ka bynta ka jingshisha. Kane ka dei ka jingkhot. It's a call for change. Ko ki samla, ko ki long kmie long kpa, ka dei ka jingkhot ba ngin ïeng halor ka nongrim jong ka jingshisha. Ko ki balang, ïeng na ka bynta ka jingshisha. Phi don ha kano kano ka jaka, phi wan na kano kano ka jaka, ïeng halor ka nongrim jong ka jingshisha. Balei ba ka Jerusalem ka ïoh ïa ka burom? Ka daw ka long ba U Blei u la jied ïa ka Jerusalem. U la jied ban shong hapoh Jerusalem ba ka don ka temple jong u. Haba U Blei u don, ka burom jong U Blei ka tyngshaiñ. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka nongbah Babilon, ba ka nongbah Jerusalem ka la klet noh ïa U Blei. Ka nongbah Babilon ka la lyndet noh ïa U Blei. Ka nongbah Jerusalem ka la lyndet noh ïa U Blei. Na kata ka daw U Blei u shah ïa ki thma, u shah ïa ki nongshun ba kin wan hiar thma ïa ka nongbah Jerusalem. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki bangeit. Nga sngewkmen, nga sngewsarong ban don ha ka balang ka jong U Khrist. Ka balang ka jong U Khrist ka dei ka balang kaba sngewtynnat ba phin pyrkhat ïa kane ka kyrteng. Balang U Khrist ka mut ka balang kaba kit ïa ka kyrteng ka jong U Khrist. Hato kam dei? Hato phim sngew kyrpang ïa kane? Nga don ha ka balang kaba kit ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. U Blei u la jied ïa ka Jerusalem, u ong ba kane ka Jerusalem kan kit ïa ka kyrteng ka jong nga. Te nga kwah ïa phi ki bangeit kiba don ha ka balang ka jong U Khrist, kynthup ïa kiwei kiwei pat ki kynhun kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Kynmaw, la jied da U Blei na ka bynta ka, la jied da U Blei ïa nga bad ïa phi ba ngi kit ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Namar kata wat compromise. Wat pynjem ksai. Ïeng halor ka nongrim jong ka jingshisha. U Blei u la jied ïa u Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego. Kine ki saw ngut ki la shah ring mraw ha ka por jong u syiem Nebuchadnezzar. Saw ngut ki don. Hooid ki don shibun kiba shah ring mraw. Hynrei kine ki saw ngut la buh da ka jingthoh kaba kyrpang. Namar kine kim pynjem ksai. Kine ki ïeng na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Kine kim salia wat haduh ba la dei ban ïap ïa ki. La pynïap noh ïa ki, hynrei kine kim salia. Ïa u Daniel la bret ha krem ki sing. Ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego la bret ha ka lawar dieng. Kine kim salia, ki ïeng. Tang saw ngut ki don, kata ka la biang ban pynkhewen ïa ka Babilon. Ngi don hangne, katne. Lada pyrkhat ha kane ka jingseng ba ngi sngew ba la bun, hynrei kynmaw, ïanujor bad ki nong Babilon ngim long ei ei. Ko kiba ïeit ka jong U Trai, ngim long ei ei. Hynrei kynmaw, bad U Blei ngi long ei ei. Saw ngut kine ki shakri jong U Blei kiba don hapoh Babilon, ka la biang ïa ki ban pynkhewen. Ïa u Daniel ki la byrngem, um salia. Ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego la byrngem ïa ki ba kim dei shuh ban mane Blei, kim dei shuh ïa ka ban shakri ïa U Blei. Hynrei kine kim salia. Wat la ki dei ban ïap na ka bynta ka kyrteng ka jong U Blei, hynrei kine ki kloi ban ïeng na ka bynta ka jingshisha. Hato phin ïeng na ka bynta ka jingshisha? Ngi peit ïa ka mat kaba bud. Ka mat kaba bud ka long, ka Babilon ka dei ka city of confusion. Ka Jerusalem pat de ka dei ka city of peace. City of confusion pyrshah ïa ka city of peace. Ka nongbah jong ka jinglymwir pyrshah ïa ka nongbah jong ka jingsuk. Babel ka mut ka jinglymwir. Babilon, Babilon ka mut ka nongbah jong ka jinglymwir. Te phi i kumno nga ha kine ki sngi ngi i sha ba kane ka jinglymwir ka la ïaid ïew bha. La shu kren lymwir, la shu ïa bam lymwir, la shu ïa leh lymwir. Riam ruh la shu riam lymwir. Rwai ruh la shu rwai lymwir. Tip ba rwai ne tip ba ïa mai, ym sngewthuh sngewthaw. Shah ruh la shu shah lymwir. Nangta lymwir sa ïalade, tip dei nga dei kynthei ne dei shynrang. Lymwir, ka juk lymwir kaba la ïahap ha. Nga kwah ban ong ïa kawei ka ktien, kane ka juk ka dei ka juk LLB. Leh lem baroh baroh. Shu bud tneng. Bad kynmaw kane kaba ong LLB ki dei kiba leit pule law. Te mynta ruh lada ki kmie ki kpa kin ong ïa ki khun, shi kyntien ki khun kin pynmih kano. LLB te. 100 kyntien, 200 kyntien. Phi ong to ïa kren. Ka juk jong ka jinglymwir. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba kane kam dei kaba shu jia ryngkat. Nothing happen by accident. Ka dei kaba la plan lypa. La plan da ki briew ka jong Soitan. Ha kaba dei bad ka bam ka dih. Ha kaba dei bad ka kup ka sem. Ha kaba dei bad ka jingriam. Mynta ka riam kam dei shuh tang ka riam, hynrei ka la dei ka jingriam. Kane ka dei ka plan. Ym dei ba shu jia ryngkat. Ko ki baieit ka jong U Trai. Phi dei na Nongpoh, phi dei na Jowai, phi dei na Shillong, phi dei na kiwei kiwei jaka. Kaei kaba phi i ka jingsiew, kaei kaba dei bad kane ka jinglymwir ba la leh, ka dei ka plan. Bad kane ka plan ka long ba kan wan ka confused culture. We are living in a confused culture. Bad ïa kane ka dei kaba la shu pynbor. Ïa phai biang sha kane ka nongbah Babilon. La pynbor ïa u Daniel bad ki paralok ka jong u. La influence, la khring, la pynbor ïa u Daniel ryngkat bad ki paralok ka jong u. Samuk ïa don. Ban bam kumba bam ki nong Babilon. Ban dih kumba dih ki nong Babilon. Ban riam kumba riam ki nong Babilon. Ban pule puthi, ban pule, nangta ban im, ban leh na long sha long kumba long ki nong Babilon. Hynrei kine ki saw ngut ki leh kumno? They refuse to be defiled. Ki kyntait ban pyntngit, ban pynjaboh ïa lade da ka jingbam jingdih, da ka jaiñkup jaiñsem, da kiei kiei kiba thala jong ka nongbah Babilon. Ko ki samla, will you stand for truth? Will you stand for the truth? Kane ka dei ka jingkhot na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Long kumba long u Daniel ryngkat bad ki paralok ka jong u. Hato phi sma aïu kane ka sngi? La pynbor ïa ngi ban bam da kaei kaei bym dei ban bam. La pynbor ïa ngi ban pule. La pynbor ha kaba dei bad ka koit ka khiah. La pynbor ha kaba dei bad ka rukom im jong ngi. La pynbor ha kaba dei bad ka rukom mane Blei. Bad ka dei kata kaba ki nong Babilon ki la leh ïa u Daniel ryngkat bad ki paralok ka jong u. Kynthup ïa ka jingmane Blei. Mane katkum ba ki kwah, ym dei katkum ka mon ka jong ki. Phi dei ban mane ïa une U Blei. Phi dei ban bam kumne, phi dei ban dih kumne, phi dei ban leh kumne. Nadong shadong. Kane ka dei ka plan. Sngap ngan ïathuh ïa phi ïa kine ki jingmih na ka khubor kaba nga la ïoh ban pule. Kane ka nonghikai kaba hikai hapoh kane ka Valentine Hills hapoh Minneapolis. Nangta bad kane ka nonghikai kaba don hapoh Mounds View Public School hapoh Minnesota. Kine ki la pynpaw ka jingsngewkmen namar ba ki ïohsngew ba na ki khynnah, ba kine ki khynnah ki kren para ki, ki la confuse, ki la kulmar jingmut. Ba kim tip shuh dei shynrang ne kynthei. Kine ki nonghikai ani ki la kmen, ki la kmen haduh katta katta. Namar dei kata ba ki la hikai. Ka kol jong ki, ka thong jong ki ka long kumta. Ban hikai ki khynnah ba kin ym tip shuh ba ki dei lane kynthei lane shynrang. La slem kaba khubor kaba nga la ïoh ban pule ka long ba ka don sha ki thaiñ ri sepngi shatei ba ka kmie ynda ba ka la ïoh khun rit kumto ki la ïa wan ki paramarjan kiba ïeng sem ki kylli, i khun jong phi dei kynthei ne shynrang? Kata ka longkmie ka ong, ap ynda i la heh in sa jied hi. Sngap. Da kylli khun jong phi kynthei ne shynrang, tip re. Ki riew lymwir. Ki nongleh lymwir. Bad kane ka jinglymwir ka wan shaduh kat kine ki sngi. Haduh kine ki thaiñ ka jong nga ka jong phi. Nangta katkum ka khubor kaba la mih ha ka GB News 2 tarik mynta u bnai. La ïathuh ba kane ka kane kawei ka skul ka la beh noh ïa une u nonghikai bad kim shah shuh ban hikai. Namar ba une u nonghikai u wan hikai ha kata ka skul da kaba ïathuh hana ba ki khynnah, ki briew ka pyrthei ki don haduh 73 tylli ki gender. Ym dei tang ar, ngi tip don tang ar tylli em gender, shynrang bad kynthei. Hynrei une u ong ym dei tang ar, don 73 tylli. Nang ngam tip nang na ka science u ïoh ïa kata. Haduh 73 tylli don. Bad don uwei u khynnah skul pat uba 11 snem ka rta, sngap phi ki khynnah kiba 11, 12 snem ka rta, sngap, sngap ha. Ïoh ïa ka nuksa na une u khynnah. Une u khynnah 11 snem ka rta u ïeng halor ka nongrim jingshah, u ong ïa uta u nonghikai, em phi, nga te nga la ïoh ïa ka jinghikai katkum batai i mei i pa ka long ba don tang ar tylli pisa. Te une u nonghikai u la sngewdom, u la beh skul noh ïa uta u khynnah. Nangta pat de kaba la mih ha kane ka Fox News, Sunday 12 tarik mynta u bnai. Une u samla uba kyrteng u Josh Alexander ryngkat bad une u pleader uba kyrteng u James Kitchen. Kine ki la ai ka jingkren ha kane ka Fox News bad ki ïathuh ba une u Josh Alexander u la shah kem. Ka daw ba u la shah kem ka long tang na ka daw kaba u ong ba u shynrang bad ka kynthei ki la ïapher. Men and women are different. Tang na kata ka daw la shah set byndi, la shah set betok. Kane ka dei kaba ktah haduh katta katta. Ka dei ka warning. Ka dei ka jingmaham. Kaei kaba jia shatai kan jia sha kine ki sngi ha kane ki jaka ka jong nga jong phi. Ngi im ha kane ka juk kaba kum kane. Ko ki mynsiem kiba kordor, khamtam na ka bynta ka jong phi ko ki samla, lada don na pdeng jong phi ki kwah tip jing, ki kwah shu ïoh ban ïoh jingtip, pule ïa ka Detransition Confession. Detransition Confession. Phin sa ïoh jingtip kaei kaba kito kiba kwah ban kylla kynthei pynkylla shynrang ki leh. Nga ong lypa ïa kane, ïoh don na pdeng jong phi kiba noh tyrjur shata. Nga ong lypa ïa kane, ïoh don na pdeng jong phi lehse kiba la kum leh ïa kane. Ngim pyrshah ïa phi, ngim beiñ ïa phi, da ka jingïeit ngi khot ïa phi. Ba lada don na pdeng jong phi kiba kum kita ha kane ka janmiet, wan shakhmat ban aiti. Ngin buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi, ngin buh ka jingsyllok kaba kyrpang na ka bynta ka jong phi. Wat hapdeng kat kane ka jingkulmar, wat hapdeng kat kane ka jingkynrum kynram, kynmaw ïa ka nongbah Jerusalem, la ong ba ka dei ka nongbah aïu? Ka nongbah jong ka jingsuk. Balei? Namar ba u Syiem jong ka jingsuk u don hangta. Kaba sngewphylla bha haduh katta katta. Ka Jerusalem ka dei ka nongbah kaba mad ïa ki thma kiba bun. Ka nongbah Jerusalem ka dei kaba, katkum na kyrteng ka jong ka, ka dei ka nongrim jong ka jingsuk lane ka nongbah jong ka jingsuk. Hynrei pynban ka mad ïa ka thma kaba bun. Ka Jerusalem ka dei kaba la shah ïa ka jing, nong kumno, ka jingpynkhih win kiba bun. Hynrei wat hapdeng kat kata, U Blei u don ka plan kaba kyrpang. Para bangeit baieit, don na pdeng jong phi ha kine ki sngi kiba la mad ïa ka jingeh, kiba la mad ïa ka jynjar, kiba mad ïa ka jinglymwir. Kynmaw, ka Baibl ka ong kumne. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha katkum na ka shithi kaba u Apostol Paul u thoh sha ki nong Korinth. Na ka lynnong kaba 14, ka shithi ba nyngkong ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 33. Ka ktien jong U Blei ka ong, namar U Blei um long U Blei jong ka jingkhih win, hynrei U Blei jong ka jingsuk kein. U Blei jong nga jong phi um dei U Blei jong ka jingkhih win, hynrei U Blei ka jong nga jong phi u dei U Blei jong ka jingsuk. Bad ha ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba 48, ka dkhot kaba 18, ka don kane ka kyntien kaba sngewtynnat. U Blei u ong, a lada men shah shkor ïa ka ktien ka jong nga, lada men shah shkor ïa ka hukum ka jong nga, ka jingsuk ka jong me kan long kum ka wah. Hapdeng ka jinglymwir, hapdeng ka jingkynrum kaba kum kane, hato phim kwah ïa kane ka jingsuk kaba kum ka wah? Bad U Jisu Khrist u ong ha ka Gospel Ïoannis, Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33. U ong kumne, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga. Ha ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar. Kata ka dei ka jingkren ka jong U Jisu. U ong ha ka pyrthei phin mad ïa ka jynjar. Hynrei wat sheptieng, long shlur. U long u syiem jong ka jingsuk. Ka don ka jingsuk ha U Jisu Khrist. Bad kane ka jingsuk kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingsuk kaba kum kaei? Ka jingsuk kaba kum ka wah. Shah ïa nga ba ngan ai i jingbatai iba sngewtynnat ha kaba ïadei bad kane. Balei la ai kane ka jingbatai kaba kum, ka jingsuk kaba kum ka wah? Ka daw ka long, ka wah ka tuid khlem rngat. Ka jingsuk pyrthei kan rngat noh. Ka jingkmen, ka jingsngewbha jong pyrthei kin tyrkhong noh. Hynrei ka jingsuk kaba ai U Blei kin ym tyrkhong. Kin ïai tuid bad kin nang ïai tuid. Ka jingsuk kaba kum ka wah. Haba ngi peit ïa ka wah ha ka por kaba ka tuid kumto, wit u dieng, wit ki plastik, wit ki dieng ki siej, kino kino kiba wit, katba wit ka wah ka rat naphang, ka ñiad naphang. Bad ka dei kane ruh ka jingsuk kaba U Blei u kwah ban ai ïa nga bad ïa phi. Ïa ka jingsuk kaba U Blei u ai, ym don mano mano ba lah ban shim noh, ba lah ban knieh noh. Hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingshah kren beiñ, lada phi don ïa kane ka jingsuk ka jong U Blei, kane ka ñiad lypa baroh khoit. Ym don ka jingpang kaba lah ban khanglad ïa phi. Ym don ka jingeh kaba lah ban khanglad ïa phi. Ym don ka jynjar kaba lah ban khanglad ïa phi. Ym don kano kano kaba lah ban pynwit ïa phi. Kumba long ka wah, ka ñiad naphang, ka sar naphang, ka pynkhuid naphang. Kane ka jingsuk ka jong U Blei kaba U Blei u la ai, kan da long ha ki dohnud ka jong nga, ha ki dohnud jong phi. Hato phi kwah ne em ban ïoh ïa kane ka jingsuk? Ki don ki longïing longsem kiba mad ïa ka jingeh, ki mad ïa ka jynjar. Don napdeng jong phi ki samla kiba sngew lumwir. Don napdeng jong phi kiba la duh jingkyrmen. Hynrei kane ka janmiet, shah ba Mynsiem jong U Blei, pdiang ïa U Jisu Khrist, ba kane ka jingsuk ka jong U Trai kaba kum ka wah kan da tuid noh ha ki dohnud ka jong phi. Kan ñiad, kan pynkhuid noh ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka dohnud jong phi. Nangta ngi poi sha kane ka mat kaba khatduh kaba ngan pynkut noh ïa kane ka jingïasam ka jong nga. Bad kane ka mat kaba khatduh ka long ba ka nongbah Babilon ka dei ka nongbah jong ka jingpynjot. Hynrei ka nongbah Jerusalem pat de ka dei ka nongbah jong ka jingpynim. Ka history ka la pynshisha ba ha Babilon ki don ki aiñ kiba skhem, kaba la teh lang ha kawei ka aiñ, ha kawei ka jingsynshar, kawei ka ri. Bad ïa u syiem la ñiew kum U Blei. Ki thrang ban ïoh ïa ka spah, ki thrang ban ïoh ïa ka bor, ki kwah ba ka jingsynshar jong ki kan neh shabam jukut. Bad nga kwah ban ong, kane ka dei kajuh. Une u bseiñ tymmen uba kyllaiñ ïa ka Babilon. Une u bseiñ tymmen kat haduh kane ka sngi u kwah ban kyllaiñ ïa ki ri jong ka pyrthei, kynthup ïa kane ka ri ba ïeit ka jong nga, ba ïeit ka jong phi. Kumba ong ïa phi, kaei kaei ym dei ba shu jia accident, ka dei kaba la plan. Ki plan, ki pynlong ïa ki seminar, ki pynlong ïa ki meeting barieh ka jong ki, ki pynlong ïa ka jingkñia ksuid, ïa ka jingkhot ksuid kaba ki ong ka witchcraft, ka jingleh jadu myntor. Nangta ki da kñia, ki da khot ksuid, ki da kang ïa kita ki ksuid jong ki ban wan ban lynshare, ban wan lynshop, ban wan ïa ka ban pynjot, ban pynjot. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lem bad u shakri jong U Trai ba la kren ha ka jingïaseng mynstep, pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang bad kaba mutlop. Ka nongbah Babilon ka dei ka nongbah jong ka jingpynjot, ka la pynjot ïa ka temple, ka la pynjot ïa ka Jerusalem, bad kam kut tang kata, hynrei ka kwah ban pynjot ïa ki ïing ki sem ka jong nga ka jong phi. Nga ngeit baroh na pdeng jong phi ba wan hangne phim kwah ïa ka jingpynjot. Phi kwah ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba suk. Phi kwah ban ïoh ïa ka jingim kaba bha. Phi kwah ban shakri ban mane ïa U Blei. Hynrei balei phi shem ïa lade pat? Bun sien don hapdeng ka jingbymsuk, ha ka jynjar, ka jingeh, ka jingpynwit, ha ka jinglumwir. Ka daw ka long, ym dei ma phi, dei u Soitan. Phi tip ne em ba ki mynsiem bakhuid mynta ki wan hiar thma ban pynjot ïa kawei pa kawei ka ïing ka sem, ban pynjot ïa phi ki samla, ban pynjot ïa phi ki longkmie longkpa, ban pynjot ïa ka jingsynshar, ban pynjot ïa ka jingpule, ban pynjot ïa ki skul, ïa ki nongbah, ban pynjot ïa ki jingkhaïi pateng. Mynta ka la don ka crisis kaba shyrkhei, bank crisis, economic crisis, nangta water crisis ter ter. Bad kane ka pyrthei kaba ngi im ka nang ïaid sha ka jingpynjot. Hynrei ong U Jisu Khrist kumne Ha ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 12 ka dkhot kaba 32. Lukas 12:32. Wat sheptieng ko i kynhun barit. Wat sheptieng ong u Trai Jisu. Ïa sam ïa ka gospel. Peit katkum ka jingïathuh jong ka ktien jong U Blei ha kane ka shithi sha ki nong Galatia. Na ka lynnong kaba 3. Na ka dkhot. Na ka dkhot kaba 26. Ter ter la thoh kumne. Namar phi baroh phi long ki khun U Blei da ka jingngeit ha u Jisu Khrist. Ha u Khrist Jisu. Namar kat kiba na phi kiba la pynbaptis ha u Khrist, phi la kup keiñ ïa u Khrist. Ym lah don u Jiw lane u Grik. Ym lah don u mraw lane uba laitluid. Ym lah don shynrang lane kynthei. Namar phi baroh phi long uwei ha u Khrist. Te kumta lada phi long ki jong u Khrist, kumta phi long u symbai u Abraham, ki nongïoh pateng keiñ katba kum ka jingkular. Kane ka dei ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei. Ïalap ïa ka gospel, ïalap shaphang u Jisu Khrist, wat nym sheptieng. Ko kynhun barit wat sheptieng. Ong ka ktien ka jong U Blei. Hapoh Babilon, kin don khyndiat kita kiba sheptieng ïa U Blei. Hynrei ka nong Babilon ka khynñiuh. Ngi don tang khyndiat, hynrei ka pyrthei kan khynñiuh. U Neil Armstrong, uwei na ki briew kiba pawnam, u leit kiew nyngkong eh sha u bnai. U la ong ha u archaeologist, ha kata ka sngi kaba u archaeologist u la ïalam ïa u ban leit jngoh shatai shapoh Israel. U la ong ïa kawei ka kyntien kaba sngewtynnat bha. U Neil Armstrong u ong, u la kylli ïa uta u archaeologist u ong, ïa kita ki mawkyndon kiban kiew shapoh temple u ong hato phi thikna hangne ba kine ki mawkyndon ki dei kiba la ïaid da u Jisu? Uta u archaeologist u ong hooid. Namar u Jisu u dei u Jiw, u shu ïaid wan ha ka temple. U ong phi thikna ïa kata, u ong hooid thikna. Bun sien bun sien la wan ha ka temple. U sngew mlung. U ong ba nga kham kyndeh da ka jingkmen haba nga ïoh ban ïuh kjat hapoh Israel ban ïa kaba nga ïuh kjat ha u bnai. Bad nga kwah ban ong para bangeit, ba kham bha ka ap ïa nga bad ïa phi. Ka nongbah Jerusalem kaba thymmai kan sa wan. Ngi ap ïa kata ka nongbah kaban sa wan. Kan sa wan, kam pat wan mynta hynrei kan sa wan. U Jisu u ong nga leit noh ban pynkhreh ïa ka jaka shongneh na bynta ka jong phi ha bneng. Nga kwah ban ong ïa phi ha ka por ba ngam pat dang ngam jylliew ïa kane, nga nang pyrkhat ïa ka bneng ka long kum ka flood. Nga nang pyrkhat ïa ka bneng ka long kum ka ïing. Haba ong ïing bneng nga pyrkhat ynda la kut ka jingim ne pyrthei shu leit beit ïa ta ïing. Hynrei em, ka ktien jong U Blei ka ong ka nongbah. Bad katkum na ka jingleh research jong kine ki scholar, kine kiba la thew la woh bha ka rukom kaba biang. Nga kwah ban ïoh ïa ka jingthew jingwoh kaba biang hynrei nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kine ki shakri jong U Trai pat kiba nga mut ban ong ïa phi kiba la ai ka jingbatai la kumno kumno. Ngam tip la ka long thikna lane ka dei lane ka ïajan, tang ba la kumno kumno ngin ïoh ïa ka dur. Bad katkum ka jingbatai jong ka ktien ka jong U Blei ka long ba ka jingheh jong kata ka nongbah Jerusalem kaba thymmai ka long palat ïa ki shiteng jong ka North America. Ngin leit sha nongbah. Ban ai khublei Pastor Elmon mynne i la pule na ka ktien jong U Blei shibun ka jingphylla kaba ka ktien jong U Blei ka la kren ha kato ka lynnong kaba 21 jong ka kitab Jingpynpaw. Mynshuwa nga nang pyrkhat beit ka dei tang ka bneng kaba thymmai hynrei ka dei ka ktien jong U Blei ka ong nga la ïohi ïa ka bneng kaba thymmai bad ïa ka khyndew kaba thymmai. Kata ka dei ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei. Ym dei tang ka khyndew kaba bneng kaba thymmai hynrei ka khyndew kaba thymmai ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka Jerusalem kaba thymmai, ka nongbah kaba khuid, ka wan hiar na bneng. Ka nongbah Jerusalem kan da wan hiar na bneng. Bad la batai ha ka ktien jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pule mynne, la ong ba kane ka nongbah Jerusalem ka dei ka nongbah kaba don ïa ka dur kaba long square. Nga kynmaw ïa kato ka jingrwai kaba la slem bha kaba ngi rwai kaba ong, Ari ari kaba phylla, ba shong ba shong Jisu jong nga. Lano lano ngan poi hangta. Ka dei kaba strat. Ong 1500 mile lynter pynkiang. Te lada kheiñ ïa kata ka lynter ka pynkiang ki ong ka jingeh kan palat ïa ka shiteng jong ka North America. Kata ka dei ka dur ka dar. Ka nongbah bneng ka dei kaba heh. Bad ki khyrdop jong ka Jerusalem ki don 12 tylli. Lai sha mihngi, lai shatei, lai shatei, lai sha sepngi. Bad ha kita ki khyrdop kumba la pule mynne da u shakri jong U Trai, ki don kita ki angel kiban ap man kawei pa kawei ka khyrdop. Nangta pat de ïa kata ka surok kaba la siang ta, la ïathuh ba ka dei da ka ksiar kaba nylla, ka ksiar kaba phyrnai. Hynrei haba nujor bad ka burom ka jong U Jisu Khrist kam pat long ei ei. Ka jingtyngshaiñ ka jong U Jisu Khrist ka long kaba la palat haduh katta katta. Ym donkam shuh ïa ka sngi lane u bnai lane kino kino ki jait jingpynshai. Nangta la batai ruh ba ka nongrim jong kata ka nongbah Jerusalem ka long da ki mawlynnai kiba kordor, kiba laiphew jait, ki rong jyrngam, ki rong golden jyrngam, ki rong purple, ki rong saw synñiang, ki rong blue, ki rong ter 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 ter. Ngam don ktien ba batai ne. Kiba bun palat kita ki mawlynnai kiba haba nga pule kane ka ktien jong U Blei wat kita ki kyrteng jong ki ruh ngam da tip. Dei kata ruh ba ka ktien jong U Blei ka la ong kumne. Shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9. Ïa kaei kaei kaba ki khmat kim pat shym la ïohi, ïa kaei kaei kaba ki shkor kim pat shym la ïohsngew, ha kaba kam shym la wan ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew. Hynrei U Blei u la pynkhreh na ka bynta kiba ïeit ïa U Blei. Para bangeit ba ïeit, phi kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, phin ïoh rung sha ka nongbah Jerusalem kaba thymmai. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Nangta pat de hangta la ong ba kan don ruh ka wah kaba tuid. Ka wah pyrthei ka mih nangne na poh Ramew, hynrei ka wah ha kata ka nongbah Jerusalem kan tuid na ka khet ka jong U Blei. Hangta ngin sa ïoh bam ruh ïa uta u dieng jong ka jingim. U Adam bad ka Im ki khlem ïoh bam ïa u dieng ka jingim. Ki ïoh bam tang ïa u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kan sa poi ka por ba ngin ïa bam ïa uta u dieng jong ka jingim. Para bangeit ba ïeit, ngi ïa kyrmen ïa ka bneng. Ngi kwah ban poi sha bneng. Kan sa poi ka por kaba kum kata. U Jisu u ong, ngan wan kloi. Ha khmih, ngan wan kloi. Ka Jerusalem kan sa wan hiar, ong ka ktien jong U Blei, na bneng. Bad ngin sa ïoh rung ban shong hangta. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka ktien jong U Blei hangne ka la kren kumne. Ïa kita ki briew kiba ïeit ïa ka Babilon, kita ki briew kiba shah shkor ïa ka Babilon, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ha ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 27. Bad da lei lei yn ym ïoh leit ba sut sha ka kaei kaei ruh kaba khuid, lane uta uba leh ïa ka jingijli, lane ka jinglamler. Hynrei tang kita keiñ kiba la thoh ha ka kitab jingim jong uta u Khun langbrot. Kita kiba ym don kyrteng ha ka register ka jong U Blei, kiba ym shym pat la kha pat, lym da kha pat ïa u briew da ka um bad u Mynsiem Bakhuid, ong ka ktien jong U Blei. Yn ym ïoh ba sut hangta. Lymda ïa ka kyrteng ka jong phi ym shym la thoh ha ka kitab jong ka jingim, phin ym ïoh ïa ka lad ban ba sut shata. Kano kano kaba khuid kan ym ïoh rung hangta. I Pastor C. Umlong mynne mynstep i la ong ba ka jingkhuid jong U Blei ka long kaba haduh katta katta, ba kano kano kaba khuid kan ym shlan ban ïoh rung hangta. Hynrei na ka bynta ka jong nga jong phi kiba la ïoh sait da ka snam ka jong U Jisu, kiba la ïoh map ïa ki pop ka jong ngi, kiba ïa ka kyrteng ka jong ngi la thoh ha ka kitab jong ka jingim, ngi ap ïa kata ka sngi kaba kmen, ka sngi kaba U Blei un phah ïa u Khun jong u sa shisien pat. Ka ktien jong U Blei ka ong ha ka kitab jong Sekharia, ka lynnong kaba 12, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 4. Long ba ki kjat jong u kin ïuh halor u lum, oh lem. Ki arngut ki angel ha kata ka por ba u Khun jong U Blei u la kiew noh sha bneng, kita ki apostol ki la peit sha bneng. Ki peit, ki peit, ki peit, ki peit, U Jisu u la jah noh shatei jrong, arngut ki angel la ki jaiñ kup bali. Ki ong, ko rangbah Galilea, balei phi khmih ïa une U Jisu sha bneng? Une U Jisu ba la rong noh sha bneng, un wan ha kajuh ka rukom kaba phi i ba u kiew sha bneng. U kiew noh u lum Olib. Un sa wan hiar ruh na u lum Olib, kumba ong kane ka ktien jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban ailad ïa phi ki mynsiem kiba kordor, kiba ym pat shym la thikna ïa la ka jong ka jingim ka jong phi, kiba dang buhteng bad kane ka pyrthei, kiba dang ïaid wir bad kane ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi, shuwa ba kane ka por kan wan, shuwa ba kane ka sngi kan wan. Namar katkum ki jingïathuh jong ka ktien jong U Blei ha ka kitab Sekharia ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 4 la ïathuh kumne. Te ha kata ka sngi ki kjat jong u kin ïeng halor u lum Olib. Kane ka dei ka jingïathuhlypa ka jingwan pat ka jong U Jisu Khrist. Bad kita kiba la pynkhreh kin ïoh leit rung sha ka Jerusalem kaba thymmai. Ka pyrthei kan don aïu ban tyrwa? Ka don aïu ban tyrwa? Bad nga kwah ha kane ka por ban ailad ïa phi ki mynsiem kiba kordor. Lada u Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa phi kane ka janmiet, wan shakhmat ban aiti. Pynthikna ïa lade. Shuwa kaba kut kan jia. Namar kane ka dei kaba la thikna. Kane ka dei kaba la thikna 100 na ka 100. Phi ïohsngew ba i pastor i la pule mynne. U Jisu u ong, kine ki long ki ktien kiba shisha bad kiba ïaineh. Ngin ïa buh ka jingduwai. Te lada don napdeng jong phi ki bym pat pdiang ïa U Trai, kane ka dei ka por ba phin pdiang noh. Ïeh noh ïa ka jingbymman. Wat ïaid shuh ha ka lynti jong ka Babilon. Hynrei ïaid ha ka lynti jong ka jingthymmai ka jingim. To ngin phai sha U Trai ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi sngewnguh Kynrad ba me la phah ïa U Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi. Me la siewspah ïa ngi, me la sait ïa ngi, me la pynkhuid ïa ngi, me la pynksan ïa ngi. Bad me la kular ruh, A Trai ba ïeit, ba me la pynkhreh Kynrad ïa kata ka nongbah kaba bymjukut Trai. Ka nongbah kaba khuid Kynrad kaba la thoh ha ka ktien jong me, ka nongbah Jerusalem kaba thymmai Trai. Ha kaba ngin sa ïoh rung sha kata ka jaka Trai. Bad kyrpang hangta ngin ïohi ïa me Jisu. Ngi kwah ban ïohi ïa me Trai. Uba la shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ka jong ngi. Ngi ïeit ïa me khamtam me la ïeit shuwa na ka bynta ka jong ngi. Jisu kawei ka sngi ngin sa ïohi ïa me markhmat. Ban dem ha ki sla kjat jong me ban mane ïa me Trai. Tad haduh ban da poi kata ka por Jisu, ïarap ïa ngi ba ngin ïaineh. Ïarap ïa ngi ba ngin ïaishah. Ïarap ïa ngi Kynrad ba ngin im sngi kaban kohnguh ïa ka ktien jong me. Tad ynda men wan A Trai ba ïeit. Ai bor ïa ngi Kynrad. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai.